Te na kata ka daw ngi hap nai noh ban ai duna ban kham suk ka leit paikhana. U la thnam bha mynta bad la mih bha ka jingsma bang na u. Sa bang phi bam snem kwai. Ha? Bang. Je ba ja hikai ba bam snem kwai. Bang bha pyngngad bha. Te paralok, ngi pdiang sngewbha biang ïa phi sa shisien sha kane ka channel ka jong ngi. Te mynta ka sngi ngin ïa shet u Sohjajew bad u ktung Dohthylli. Te kane ka dei ka por ha kaba u Sohjajew u nang pynmih bha ïa ka jingmad jong u kaba bang bad kaba shngam eh haduh katta katta. Nangta ha kane ka por ngi dang ïoh ruh ïa u ktung Dohthylli uba dang thymmai mo. Kata u ktung uba ki dang shu dep thad dang jan keiñ, u dang long uba dang thymmai mo. U dang long uba dang thymmai. U dang don bha ka khleiñ nangta, u dang bang bha ban shet lang bad ka jajew eh keiñ kum ha kine ki por mo. Paralok, une u jhur jajew hi u dei u jhur ruh uba lah ban pynpyngngad ïa ka shyntur ka jong nga bad ka jong phi mo. Pyngngad naduh ka shyntur, pyngngad haduh ki thied ki jaw. Khamtam ha ka por kaba ngi la bam bha ïa ka doh mo. Ngi sngewthuh bha ha ka por ba ngi bam ïa une u jajew, ngi sngewthuh bha ba kane ka shyntur ka jong ngi ka long pyngngad, nangta kine ki thied ki jaw ki jong ngi ki long pyngngad mo. Haba pyngngad kumta, ym dei ban khleh lut baroh na khlieh ha trai da u jhur jajew. Hynrei tang da kaba ngi shu bam keiñ mo, ym ban khleh. Tang da kaba ngi shu bam, ka shyntur jong ngi ka la pyngngad, nangta ki thied ki jaw ki jong ngi ki la pyngngad keiñ. Ïoh phi khleh baroh, ïoh phi khleh na khlieh ha trai da u jhur jajew, ta te la wai. Da dei ba kam ai sat lei te la ïa wai syndon. Kato kata ngi shu kren kai mo. Kam long, kam dei ka jingshisha kata mo. Ka jingshisha ka dei ba hooid une u jhur jajew mo, u dei u jhur uba lah ban pynpyngngad ïa ka shyntur ka jong nga bad jong phi ha ka por ba ngi bam ïa kane ka doh, khamtam ka doh kaba khleiñ mo, ngi bam ïa une u jhur jajew ba long jew, ngi sngew pyngngad ka met ka phad, ngi sngew pyngngad ka shyntur. Kata ka dei ka jingshisha mo paralok. Te to. Te paralok, kumba phi ïohi, nga dei u briew uba kham heh thliew khmut mo. Te nga kyrpad ïa phi ba phin nang pynheh shuh shuh ïa une u thliew khmut jong nga uba la heh lypa mo. Te kumno ban pynheh ïa une u thliew khmut jong nga? Ban pynheh shuh shuh ïa une u thliew khmut jong nga ka long ba pynpoi ïa nga shibun shibun view mo, pynpoi ïa nga da ki lak ki lak view ïa ki video ki jong nga. Nangta ai ruh da shibun shibun likes ïa ki video ki jong nga. Sa subscribe bha ruh ïa ka channel ka jong nga. Te mynta u dang don tang hangne em. Lada phi leh kumta un sa poi shaduh shane. Te paralok, sngewbha, sngewbha se ïarap ban pynheh ïa une u thliew khmut jong nga da kaba phi leh mo, da kaba phi ïa share ïa kine ki video jong nga, likes, nangta sa subscribe ruh de mo. Te to paralok, ngin poi noh sha ka jingïashet jhur Sohjajew bad ktung Dohthylli. To. Paralok, te mynta ngi la ïakhreh noh ban shet. Une hangne u dei u jajew uba ngi la dep khoh bad ngi la dep sait hi ruh artat mo. Ne u ktung Dohthylli mo, paralok, peit. Ktung Dohthylli mo. Phi bang ne em ïa u ktung Dohthylli bad phi la ju bam ne em mo? Ngi shane ngi bam bha ïa u ktung mo, ktung khamtam ïa u ktung Dohthylli hi ruh mo. Okay. Une hangne u Sohmynken, u Sohmynken uba la saw bha, peit mo. U Sohmynken uba la ih, kaba mut ba u Sohmynken la ih hi bun sien. U dei u Sohmynken uba la sat bha mo. Peit, i bang ruh artat mo. Ngin ai ruh baroh une ngin ai mo. Kaba kham thait hi ka long ha ka por ba ïa leit paikhana pat keiñ, lada bam sat palat mo. Te na kata ka daw ngi hap nai noh ban ai duna ban kham suk ka leit paikhana mo. Hapoh lyiur ite baroh a shapoh kti, ka lur ka puh i shapoh hali khlem i, u hur khlaw kheit i chishet. Barabor ha kaba shet jingshet hi un wan shuwa u khiew, te u khiew u la wan hangne. To. Te kumno to. Kan wan sa ka jajew. Ngi thep ruh artat ïa ka hangne. Thep, thep ïa tu jajew shane. Thep, thep. Thep, thep. Lo, lo, biang. Un wan sa u ktung, te ngin thep ïa u ktung shane. Thep noh ïa u ktung. Thep, thep, thep. Dei u ktung ba la dep sait, hooid. Ta. Te ngin thep sa ïa une u soh mynken. Ai soh mynken ai. Ai mlu sendon ruh artat. To, ada mlu. Te. Ai sa ka um. Kane ka um. Dit bha ma. Dit bha, um, don kamra ban ai bun. Kane ka dei ka rukom shet jhur, ha ka rukom shet tynrai jong ngi shane paralok. Ka suk bad ka simple ruh artat hi mo. Shu ai thep shim u khiew. Thep u jhur, ai ktung ai mluh, ai um, nangta sa shet ha ka dieng. Mo, ka dei tang kumta, simple bha. To. Te mynta, ïa une ngin rah bad ngin buh noh ha ka dieng. Mynta, ngin wan biang sha une u maw byrsiw jong ngi. Une u dei maw byrsiw jong ngi. U maw byrsiw. Na bynta ba ngin ïaleh YouTube. Te une u dei ka maw byrsiw. To, ka dieng ka la meh. Namar i kong Duh la dep pynmeh duh mynne. I kong Duh buh noh ïa utu u jhur, la biang to. Buh noh. Ngin buh. Te nangne pat paralok ngin ap haduh ba un da thnam, ba un da ih bha, khamtam u dei u ktung i hap da shet bha mo, namar ba u dei u ktung uba wan na sha jngai, tip u ktung ba ki ïa that, haei la haei mo, te na ka daw ngi hap ban ïa sait, ban ïa shet bha haduh ban da thnam, khnang ba ki ksain ki khñiang kiba don ha utu u ktung ruh, kiba long ïoh lehse kiba lah ban pynsniew ka met ka phad jong ngi ruh, kiba long kin ïap kein mo. Paralok, une u jhur jajew saw jong ngi mo. U la thnam bha mynta. Bad la mih bha ka jingsma bang na u. Te na bynta kito kiba kwah ban ai ne ïong, phi lah shuh shuh ban at bad une ïong ruh mo, ban ai da une ïong. Te ma ngi pat ngi sngew pyngngad ban bam saw kumne hi, na kata ka daw ngim ai shuh ïa une ïong. Te ngi pynpep noh kein ban ai ïa une ïong. Te ngin bam beit saw haiñ haiñ beit kumne kein, ban kham i pyngngad shuh shuh. Namar lada saw ka i pyngngad, lada ïong ka long dum pat, ka long dum pat. Dum de leit pyngngad shuh noh. Dei ïong noh. Na kata ka daw kein, khnang ban pyngngad, ngi sangeh noh ban ai nei. To, kong Duh la sma bang bha do, la bam phi mat dong. Bam. Ha? Ko bam. Sot bha do ko pliang phi ro. La u je do ko pliang. Ya, snap koi. Ha? Snap koi. Snap koi tu. Bang. Karo te snap koi. Ha? Ko that khong. Sa bang phi ma, sa bang phi bam snap koi. Ha? Bang. Je ba ja hikai ba bam snap koi. Ha? So. Bang bha pyngngad bha. Sa ba dang shu dep bam doh mynnin am paralok. Bang bha. Bang bha. Te chu sa bang em ïa u jhur pat. Bang bha jhur de. Bang. Ha? Phi bang. To. Uno u jhur terus, u jhur jajew shane. Ne. Ne ktung. Ne. Uno. Ne ktung. Uno. Ne te. Uno. Jala ro. Tu. Ba so saw. Ui, ong ki. Ktien Khasi ui ong ki. Ui ong ki. Mardoh. Ui ong. Ja mardoh. Ja mardoh. Ja mardoh. Ja mardoh. I cher klas ong ita. Jala ro i de ong. Ha? Jala ro. Jala ro. Ba so saw. I de cher klas ong. Ja mardoh. Ja mardoh mat ong ki ong. Ja mardoh. Jo ma ja mardoh bad so saw ong ki. Jhur khleh bad so khia. Chai ong ki sngew dukan. Dukan Khasi ha Shillong. Namar dei. Dei. Bang ma. Bang. Bang. Bang to bam.